Kiladon arpau prangut ki Khynnah balangat bi bat poi hospital hadin bakilabam ya kerja Sngi na Kawei ka Skul bala penyat ka Jella Habadan ka Uttar Pradesh. Na pedeng kini kidon prangut bala phak sumar ha community health center ka data ganj namar kila shitom jur barok na kila kham yok bor menta. Kini ki Khynnah kila yok pang hadin bakilabam ya ka Jingbam na Skul namar bakakot kakhya jongki kala nang tron bat ut berie ki khmat sukpo bat kingkli la bread no sendon ya ki Jingbam. Ya kini ki Khynnah lakit marmar sha ka community health center u chief medical officer ka badan ulalet cha ka jaka sumar ban pet ya ka jinglong jingman. Katkum ka jingye thu ki Khynnah Skul kila ong bakila yo da uphan klong bat kaja kila ujoru sha unong pet bakabam ka thang. Kidon kumbalai spangut ki Khynnah kan thei ki bapule hakane ka Skul ya thu uwei uhe ka district kumbalong hakiwei ki Sngi ki laingut ki dekhot ka komiti ki pet benya shua ya ka Jingbam ha shua bansam shi ki Khynnah Skul. Tang hapo 10 minit kila ut kthakli hanrei hakane ka por kidon arpho prangut ki Khynnah ki baladep bam hadin bakila bam kila sngokhya ka khli balakit marmar ya ki sha hospital. Kidon tang khandiat ngut ki Khynnah ki badei ban bam namar bakadei ka Sngi sha jen et na kabanta ka nafratri ya thu ki he ka Skul bat ya kito ki balakit sha hospital lapet benya. Kini ki Khynnah kidei ki badan hapdeng shipau hadu khat sausnam ka karta kila ya thu.